Ka Ophis District Sports West Garo Hills kala pynlong ya ka district level youth exchange program ha Ampati halor ka phang pdeng ki Samla ki Nongialam ka Lawei ha ka arpo tarik Risaw ha nongbah Ampati. Ka jingthmu jong kane ka Lympung kalong ban hikai ki Samla pule naduh class 11 haduh kiba pule BA banlong ki Nongialam lyngba ki jingiamir jingmut bat ki jingkren ha ki rynsan paidbah. Lapan buat ru de ki jing shat, jing rwai, bat jingput jing tem, babon jan. Saljagring M Marak, DSO, ula long ukongsan, haka jingkren ula kentui ki Samla ban tursa prang ban pentebet yala de haparu kiliang, kenang ba kinlong ki baslur ban long ki Nongialam halashnong, haka district bat haka Jylla hi barokaway. Hakane ka Lympung, lapan long ki jingakop kentip balapan ya de usanjib das natura, ubala shoot ya ki jabing jo ki Samla da ki jingkeli bat ki jubab ki baketik ya ki jingmut jing perkat jong ki. Ki Samla ki lapan i ala ki sap ki phang babun jat hakane ka Jylla lang, ka balapan long ya ki ban sa kan mau shi jingim. Lasa me ki busket shabaro ki bala job ha ki jingakop hakane ka Lympung.